Kamau hati Blok Kongres Komiti, ha kajinglam khamat do ba Daminot Seliang, ubalong kumu Presiden Kaseng, bat harangkat UMDC kamau hati Constituency ba Charles Marngar, bat ha kajing isim kialang dagi dukhat jong Kaseng, ha kawat ka balai kata henin kasngi ka arpundai tarik ujeliu, kilalek ban kener biang yiki kiti ai jingirap, sya ginong tre asya bat agan wadi jong ki arp santeli kisnong, ki bahap hapo ka Maulosnai PHC, bat jong santeli kisnong ki bahap hapo ka Bhoirambong PHC. Kita ginong elam kaseng Kongres jong kamau hati Constituency, harangkat UMDC, kila ai ka jingirap sya kita ginong tre asya bat ki agan wadi, daki marbam bat katu katne kilat jingiram. Hakatai kasngi na kaliang ki asya bat ki agan wadi, kila yoru ban penpau ki katu katne ki jing ki jongki, bat kila kerpar ru UMDC bo unsim kialam, ban yarap ki te ki jing khamtam habai day baka jing ka bala penpau, da iway na kinong tre agan wadi jong ki snong ki bana ki thain kaput, ki baya jan bat ka jela asam, ban penyo ban donno kinong tre asya, namar tar hadu menta, ompat don kinong tre asya haki katu katne ki snong, jong ki te ki thain kaput. Halor kita gijing bala penpau de kita ginong tre asya baragan wadi na kaliang UMDC uloong ko munong mikmat unsim khia banirap thaulat thaulanti banrat dingkhong kita gijing kiba ginong tre asya bat ki agan wadi ki kendu hagate kasngi lai don langru de doctor in charge jongka Maulosnai PHC bat u sector magistrate ubadai page kita ki banta barok ko ke konsulsi ba kamau hati kani Maulosnai area ngapet ba ngai iba na kaliang jongki asya ki agan wadi ki jongi kimpat semlayo kono ke jingiram dede na kata gadau ka pelong yanga ban perkhat songkya nam ta jongpi ngaladep ye ka surak mongrong ki badan kumbalai phongot bat asya ba agan wadi ngaladep yu raitong area na du nongjeri hadu khatwei mar temen sisngi kisa janyi ladep ya ka mau hati area ka south flight link sno ipoi hadu pra phongot ki asya ki agan wadi tekani gede kesen ke basau ke bangwan hang ni hakabang ala lum jingkhen ki don san pusan ngut ki asab ki agono di ki jongi de ke jingwan ke jonga ni ke long ban penpau ya ke jing sngongu ke bakrau ya ke jing tre shitam ke jongpi kede tangkum gadak jong jing sngu ijing ai lele imlong i kede tang ka ketin pareng token of love tang ijing ai de ke jing ya pi de ke jing sngongu ya ke jing tre shitam ke jongpi kajing songo ya kajing IT jong pi bat musim ta kade kajing wan jong ah ni bat kade kajing ai men sem ya pi ba pinom kenran din banang trai susu sakmat na ka banta kajing ka bangi mat lang ba kani ka klam ki ha kani ko por na kaliang ka jong ang itu ipi impat yo kano kajing rap na kaliang jong ka office district council apedeng jong ka lockdown kumtu gidon quarantine center man kasnong ngale banyarap ban ai kajing rap bat ini jingerap jongah niru de bangi na kaliang jong ka party mau ti Blok Kongres Komiti ngilai sei bat aga jingya selang ka jongah ngiyo ban ai shapi knyat so tangkum kadak jong ka jing sngongu ya ka jing tresh tam ka jong pi kaliang kan wadi bat mangahi meruai hasngo dap mensim ye MDC ye jongi badan ka jingkit kle badan ka mensim ye ida ka khamat ba MDC jongi dan kajing kitliat na benta kanika mau hati konstituensi hi barak kawai pat namta amdan manu bayu i yang iki ngan wadi angkiba tre sitam namta jungi amdan ki minister amdan ki MLA ki ba yo i yang i handrai datang ini MDC ba i jungi bara yo i ya kajing tre sitam jungi la ai kini jingai semua na benta jungi ni ngodap daga bangi ngimla syu ban ang si hajar ngoi ba blai nang perkui ke jing in jing i nga tengah ngo ban ai ka burom ka bakra na bentai MDC jungi ni yo i ke jing kit khia jungi ni yo i ke jing tre jungi walai don hakabor ka barit lane jing yo ibarit rei imsyam la ino yangi imsyam la ino hiru ya barok kawi konstituensi niyo iba la long sisyakat utang fahi uba yo iya ke jing jong kikola jong bat ba imju ino yano ru imong barit imong bakrau nadu ka plu ying hadu ka jing jaki basung si ba per imju ino yano ru impression be hakano ka jaka hakano no banta kamtam hakani ka poru katno ngidap ka jing kemen ba ila yano senyang hadu kan ne na ka banta jing ki asya ni dadon sisya ka jing sngo
kajing sngau kta bat kajing sngau khia kajing sngau ngu kabakrau na kabanta jing i namar ba deitang ma i kat hadu menta iba la perkhat bahana kabanta jong kine ki khun kirayot khamta mangi ki asya ki badana pedeng kajing